Ki nongmihkhmat jong ka Nongpoh constituency kiba kynthup ïa u MLA u Bah Mayralborn Syiem bad u MDC u Bah Balajied Rani, mynta ka sngi ki la mih biang sa shisien ban leit synreit dawai ïada khlam COVID-19 sa sha ka thaiñ Umden bad ïa ki shnong kiba marjan bad kane ka shnong Umden, kiba long ki jaka kiba ki paidbah ka thaiñ ki ju pynlong ïew bad ïalum paidbah. Ha kane kajuh ka sngi, na ka liang jong ki nongmihkhmat ki la pynlong ïa ka jingïakynduh kaba kyrpang bad ki nongïalam shnong jong kane ka thaiñ, da kaba kyntu ruh ban shim khia ban thaw noh ïa ka COVID-19 committee ha ka thaiñ, khnang ba lada don kino kino kiba wan nabar ba yn tip la kita ki la biang ne em ki jingtest bad ki donkam ne em ban shong quarantine, khnang ba ka shongsuk shongshngaiñ kan skhem hapoh ka thaiñ. Hadien ka jingïohi ba kiba bun ki paidbah kiba leit donkam ha Meghalaya Rural Bank Umden Branch ki khlem deng ïa ki mask, kumta kine ki nongmihkhmat ki la sam ruh da ki mask sha ki paidbah ha khmat jong katei ka bank. Ka liang jong ngi ki nongmihkhmat ngi don lang hangne MDC, nangta ki rangbah shnong ba don burom jong ngi, jong ki shnong kiba hap hapoh Umden area hangne kiba don lang, ki team napoh jong ka Swachh Bharat kiba don lang hangne, Rani bad i Kong Albarin, bad ka team ka jong phi baroh. Ka jingthmu jong ngi ha kane ka step ka long kum shi bynta ban ïada na ka jingpur jong khñiang jingpang COVID-19. Ka sorkar ka la nang ïaleh katba lah na ka por sha ka por na ka bynta ban batai ki lad jingïada sha ngi ki paidbah. Bad ha kane ka por na ka liang ka jong ngi da ka jingtreilang bad ki nongïalam shnong bad ka Swachh Bharat Scheme, ngi don ban don hangne hapoh ka Umden, ha kine ki shnong kiba hap hapoh Umden area na ka bynta ban disinfect lane ban synreit ïa kane ka dawai ha kine ki bynta kiba kham bun briew, kiba kham lang briew, kiba kham long ïew bad kumjuh ruh ha ki shnong kiba hap ha kane ka Umden area. Kane ka long kum shi bynta ba ngin ïada. Tang nga sngew ban pynpaw ïa ki paidbah nongshong shnong jong ngi, kaba kongsan eh, wat la ka sorkar kan ïaleh katba lah, na ka liang jong ngi ki nongmihkhmat ngi ïaleh katba lah, ki rangbah shnong ngi ïaleh katba lah ban disinfect, ban synreit dawai, ban batai, ban ai ki awareness ruh, hynrei lada ki paidbah ki jong ngi hi ngim sngewthuh kumno ban leh khuid hi ïa lade, kan ym poi shano shano. Te dei na kata ka daw kaba kongsan bad ka dawai ba ha kane ka por ka dei hi ka jingleh khuid shimet shimet, kaba kynthup naduh ka jingdeng ïa ki mask, ka jingsait ïa ki kti man ka por, ka jingpynjngai iwei na iwei bad kumta ter ter. Kata ka dei ka dawai ba haduh mynta. Te namar kata kum shi bynta ha kane ka por ruh kum ka lad ban ïada ïa kine ki jaka kiba long paidbah, ngi pyrshang ban ïa pynbeit na ka bynta ba ngin ïoh ban synreit, ban spray ïa kane ka dawai ha kine ki jaka, khnang ba kan long ka jingmyntoi bad ruh ban ïada na kane ka jingpur stet jong une u khñiang jingpang COVID-19. La shisha ym pat don ki positive case ha kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Dei ngim dei ban kheiñ sting, ngi dei ban shim khia halor jong kane bad ba ngi ngeit skhem na ka liang jong ki nongïalam shnong, ki rangbah shnong kiba don ryngkat bad ngi hangne ruh kin ai ka jingtreilang ryngkat ryngkat bad ba kumno ba ngin ïakhun, ba ngin ïaid nangne shakhmat. Ngi don lang hangne ki rangbah shnong, ki nongïalam jong ka Synjuk ki rangbah shnong, sngewbha ban ai ka jingïakren na ka liang ka jong ki.